Usam larang ba ubatip kerteng kum uba aibok lang nongbri uba live hunrius nam kekerta bot uba sa halat pentia senrang kaban mongam kabahap ha mongap police station ulaja nadu ka prabaji minmit jongka arpulai teri ujmang kibahiyeng kiethu ba uni usam larang ba ubalami na yeng da kabapong ya ka patlunjin ka barong blue ka sweater ka barong blue bat ka jacket ka balong dark blue bat slightly shim la wan phaisu shalayeng nadu ka tegasngi kumta ki bahiyeng ki kerpat ya baro balada ki doncing tip syafang uni usam larang ba kila ban phone ha kini ki number harum bat kita kilong khandai hinriu iwei ar khandai saw ar lai kabade ka number phone jong i assistant rang ba shnong bat sakiwei pat ki number ki bade ki bahiyeng jong uni usam larang ba kilong pra khandai nyo saw lai saw khandai saw san ar bat khandai pra hinriu ar nyo saw lai not lai